Pan kari Amerika ya kibor bat ki Korea let ma bat thmai kat kum kani ka juk ka bamta ya thu ut Donald Trump kadba ka jingele hapden kari Amerika Israel bat ka Iran kampat shimla paudak rum bahkan sajem no hapden ka jingya ther ka bamar kliang khamtam ka Iran bat kari Israel kabala penlong badaki hajar ngut kibriu kilak klon ya plumba kibom bat ki missile kibak khan bor bha katkum kani ka juk kabamta kensan nakliang presiden jongka US kata Donald Trump hakas ngithoding ulakam baki company yada kibahe jongka US kila menjur ban penmi sausha ia kitiare le baklan bor bha hapdeng katma ka badang ya persha ia ka Iran bat kanile se katkum kidak kisien kapau baik nak benta ban penunkam syakatma jongka West Asia Presiden jongka US ulo ongru ba uladon ka jingyalang ka bahe ba bat ka bacanai bat ki company snatiar yada ki bahe tam jongka US bat laya kren khamtam halor ki bor ki kor penmi tiar yale ki baklain katkum ka jingyan jongka juk ka bamenda ki company ki ba ulaya kendo katkum ka post ka baula pelaj hapo ki rensan social media kilong ka BAE system Boeing Honeywell Aerospace L3 Harris Missile Solutions Lockheed Martin Northrop Grumman bat Raytheon katkum ka jing penmi jing tep jong ki brew ki badek pe bnya halor ki kamya letma ka bamar kliang hapdeng ka wei kari ya ka wei pat ki lama hamjur balada omla ban pensang eno khamkloi neban sim ban thauno khamkloi dakino kino ki lat ki lenti ban khanglat no shwa shipor ya ka jingele hapdeng ka Israel Amerika bat Iran kala ban kata wat shadu ki babun kiri jongka pertei namar kino kiri ki bayat telok bat kete ki lightly kiri hakabak khadu ban se kin omla ban shupekai lada kete ki lightly kiri kinmat jinge bat kerpat jingerap jongki lakalong hakano kano karukomru bat yolese wat ban ngamlang hakate katma lada don gam palat bat hangta lada kan jia shisha kumta hakabak khadu mano ban yap than kloi hato omdei kiriu paiba bat hangta hakabak khadu ru ngin saong shisndon kani ken kata katma kabalai bat kabak khadu kala jialong menta